ha ka jingpan khre ya ka election MP jong ka Lok Sabha ki kenhun seng san perthei bapher ka jalla ki lapen mi yala ki kertong ki ban aireng ha ka ni ka election na artli ki parliamentary constituency jong ka jalla kita ki long ka tura parliamentary constituency bat ka shillong parliamentary constituency. Uba Vincent H. Pala ubalong ru MP bementa jong ka Shillong Parliamentary Constituency upen pau ba un aireng biang hakani ka election MP ka bansalong na kaju ka constituency da ka baong bagi pat ba khamtam hakinong kendong kidang don ka jingiet bansyanya ya ka seng Indian National Congress. Kumban syukdo ba Vincent H. Pala ula job ya ka MP election na Shillong Parliamentary Constituency laisin bat kani ka kenti ka bamenta ka ka election ka basaw ka ba unya kun. Habakren syakilat pathai kubor na kaliang uba Vincent H. Pala ula penti kina biang yaladi ba un job biang ha kani kasin ka basaw ru banlong kumu MP jong ka Shillong Parliamentary Constituency da ka ba kedaw ya shibun ki jing ki ba ki pat ba ki mat ha kini ki senam ki balasen syar ka BJP bat ula ong ru ba ka seng Kongres ka ka seng ka ba ki pat ba salansar na du uduk urangli ula ban syanya bat ka badon ka jingkit kli ban kentiu ya ki briu ha keleng ki jala hapo kari India khamtam ya ki rit pat. Ki election la dade ha ka MDC ki briu ki vote kat kum ki policy batri kam hapo jong ka dis council la de na mata ka MLA ki briu ki vote ki ai commanded kat kum ka policy le ne ka jing try kam jong ka state bande pat namta ka election sa Lok Sabha ngatrai ki briu ki so tho hi barok sekata ki biru sang tho hi kumlo pan ai vote ha ka por Lok Sabha habang alai keleng-keleng ngai kendo ki bobon khamtam bade hanong kendong di nongsor ki biru don buram ki ru niam hang ning tai bon ki ong ba palangi duai na kenta ka kongres bakan wan phai biang ha ka bor namar ha ka por ju kongres ngi yo ka jing suk ngi so sngai ban ngi yo ka buram rekum balong menta ngi lek ni sausir la dade ha kam niam la de ha kanu menta kasha harassment ha ki babon ki enforcement ka la de ha income tax ne ha ED ki babon bisa harassment la de ha kam tri business ro menta tang ban ya deposit pisa ban ya drop pisa cha tax cha khati kam de ka basuk ban de ka yo kam ki yo jam ro menta ki yo kam yo jam de tang tu ki badon ha ka bor kayo kam kayo business kayo kontrak tang tu ka badon ha ka bor tiki biru ki phai biang mantas ko kongres ki ong ba ha ka pong kongres ka kamlong salon sar ngabong bangi biang hadu kata andre ha ba compare ba kini ki biru ki ong ba dang kamlai ka kongres tengah klem artetin na try ngala kumu briu ngala ban bon ki jingduna kanu kono benta mereka kumu ka parti bat ngatrai ki briu collectively hi kedang phai biang sa ka kongres teki parti ki babon hi regional party lane ki national party kindan lagi jong ki candidate na trai kum ba sai long mensua kan long kum ta he kan election ka banwan ro ngaro nga ngaso to menta suppose na mga don ha ka position sans na mga don rolling ka don hi ka laga jong ka jing mentoy ka don hi laga jong ka jing do mentoy example hachwa bangan long kumu MP hapor bakan was kat sebelik ki brigu ang ba pala pide ban penyo ya ka airport pide penyo yo surok te la dabiang kini ka tourism kan sayait dabiang kini kalit kawan kan kamsuk tengala tristom ba hapor madon hapor hapo sansnem tu por mo ka bor ngila pelong ke airport mentafi ke airport ngila connect haboro ka north east lade cha Nagaland lade cha Tripura lade cha Arunachal lade cha ikiweki area jong ka Assam surok pinde I mentang inang penhe kalak bah ko surok te kumolong mentahi ka jing wan ki jing flow jong ki turis ka de ka jing don ki airport ka jing bah jong surok bat ka jing sautho jong ki briu ro mentan la bah surok lawan ki tourism ki briu ki la sautho ba ki yo mentoy ki yo kam ki yo jam te ka jing trelang hi jongi ki politician ngam ong atangau MP bat ka sarkar bat ki nong song ka don kam ba badon kam ka jing trelang ka development ka de be piong nga I hakini ki por kumu MP hi namar ba example ngi kwa ban bandra ke railway re ki babon balang ki ong umsha tingin kwa ban pembor la babon ong namar ngi im ke demokrasi ban pembor ke ta kamlong re ki institution ki babon ki banta example kum po nehu ngi lawan rabon ki mensua
ki department kita tangkat no subjects mo mentai kila pun kila yo ka recruitment menswa kile ndon kono ka recruitment kile tang ha Delhi mentai kila wan ka recruitment kila wan ha Shillong te ki bobon ki mentai ngi wanra nam ta ki sing pha mentang ya ki nong chong snong jong ni ha Shillong le ni ha Meghalaya hi rei wat ka north east barok ka wei hi tengah try kata ka jing don jing sansnem la persang ban ai ki project ki prepare na cha ka government pada ban ai ni ka development la ka de ha ka education la ka de ha ka infrastructure mentang nang persang wat ha ka tourism ro ngatrai ka jing khamyo pisa ka khambon connectivity khamtam ha ki PMJSY ki sirok ki ban connect keleng kanang khamba susu te ngakermen ba ki por benang wan ro nginang peteng nang bagayo kam yo jam la de ha private ro kanang khamba susu namar ban yo kam ha ka sarkar ngai kala kham namar ba gilabon ki bastat ka kam ko tuna ka state ka barit re ka recruitment ki benta ki bakar ni de ban le bha te mentang ngakermen na ki por benang wan long ba ki investment ki manang wat na kaleng ka ri ban wan hang ne me khalia ka don kam ba ban create kata ka unemployment ka balong ka big challenge but sagawai ka drugs ka i ka ba chor bha kum balong manta te ka drugs ba re ka state subject ka fail jong ka de ka failure jong ka state jong jap lat pi kidon di hajar ngut pi kam tang di pa ngut kam biang re tengah try ba ka don kam ro ka jinge trelang jong ki nong song snong bat ki bor jong ka sarkar tang di boro sarkar te khilatip hi kam de ka basuk ringini nong song snong ro markene ka kta ek society jengi boro ko we kini ke banga perkhat banga kumu nang nikmat ni de mane perkhat mane flu jumut kenang ba ngila ban penbha pemiat ek society jengi